Kaseng kinong na truck kabalatip kong Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA haka arpu khandai tarik unai wing klalum ya kajing lang hapo nong ston banyak kran bat pensyai sikidukot alor kajing kran jo kaseng bat UCEM ka KHADC man haka arpu saw tarik unai wing habai kran sikilat pathai khubor hadirin balawai kajing lang na kaliang jong ba Peter Marbanyang sekretari ke MCTODA ulaong ba kani kajing lang klalong ban pensyai sikidukot alor kajing kran jo kaseng bat UCEM ka KHADC bat kani kajing lang kala shemru ekarai ban batha yakidukot bakim de ban siu khajana na kanu ka kherdop kat ba 4 yo jingshai na ka working plan jo ka KHADC na kaliang jong uba Suberson Ranglang working president ka seng ulaong ba kajing kran jo ka seng bat ka KHADC kalaya lapalat arsnem hendai hadu menta 4 yo i kata ka working plan kumta ka seng kanum tre ban pha siu khajana yakidukot hakinu ki kherdop ki badan hapo ka bri uhnyau trap namar ba kampat shai ka dor pat kam tikna Meghalaya Commercial Truck Driver Owner Association Meghalaya show ka general meeting mana kira-kira sani bahas pagikam giat berbah benilaj tapi show berkat pada UCM hakini ki tayo baladan di lawan ban pensyai haka general meeting jumi ba kum ka rai ni layo na UCM ba ong ba unsai ka jumpa juu hapo ka second week or third week jom December lawan ban pensyai haki hakani ka general meeting jumi hawa di mentasking at rai tarik na kawi arja pulai di nanta kani ka rai election ka rai ba nakaliang ka association jumi ba nginum siyo ya ka bai giat cylinder jong kani ka beri new truck jumi ni na phadu na sim ka rai jong CM badan burong jumi na council di kaniang jumi rung la syong perkhat ba bangin yete lakam ha sipang kani ka kam jong ka association jumi ba nani sakaman intri tinge ba ni ai la di kani ka khadok ka chu krong be an na ka po sa ka po ba ni lai rai mu akan ka general meeting jumi ba ni ki members barokai bingin te lakam ba kandan ka weiru ka kandan ka weiru kumber apan syai mane di presiden jumi ru yong ba hakadin ka jingrai beng layu na ka district council da ka working plan kila ai insa ai hakan ka ki haruni to December 1 di ingin sesyon perkat ki ka working plan ki kan kuntup shpang ki marep ne shpang ki kamding ne ki trade by non tribals ne ki forest ne ki revenue in sa check bhai ka ya ka working plan kat ki pensyai ki di nanta ni say working president junior sa ai ki jengkeran kenya di ba subon kena ke general meeting kalau ban ai jing pensyai sekit paradukot namar babun sien idam don ki paradukot jungi kam ki badai ki driver di idon ki giat ki jaka ke ba teng kamtam hari khoi district ke ba kidang hap hiban ai ki ong bai ba hari khoi 4 jam lakhang ya ki tol giat di ba idon teng ki district council kabu iki patrolling tim kepada jong ke forest di kenang ke jenis kendu jongi mentah kesengi kalau ban pensai hai iparat khot baro ya ke ke ba ke jenis keren ke ba aksau terik ba ICM had district council kumbangi ngila dep keren sai hai bakat ba ompat la ban wanra ke working plan kalau ba ya mentah sport nginum pak siu nomor banyak kan ke working plan ngila keren kalau long asnem keladap ya ke asnem tam di nomor ba hadu kai ka aksau terik jong new penai November ka bangia kendu kamut ngimpat yo di nakalian juki yong ba ada kenu no hau new penai Desember di ke ba ketinggi kendu jungi ke mentah kesengi kalau betang ban pensisai halor kata ba kiparad khot kimpat dai ban siu haki kinu jaka krong namar ba ngim so shai bat ni up back onda kala kilawan ra kata ka working plan ke ba ka district council ke ba ka don ya kata ka
ka por ka bakadai banlum ba namar bangi ni ong sa aya kita ka working plan ba hangno ki inu ki jaka namar mut sen pi long kalong ba kadoru kamjuti kena tika ka jing siangi ni ong lara ka district council ka buru kamde ti ba kan bun tli ka ba hakawai hakaw na west run chim eastern west run chim ha east khasiel run chim ribhoi run chim tika dei tang hai tai phang kia ka jingia kendu ka ba khnang ba kit khot jongi kin so thu shai ba kat ba ompat don la ka kanu kanu ka jing pentri kam jong district council ka ba shai ba ka batikna nadu ya ka dor ba ya ka jaka ngin nompat siu ya kitol dia